Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. Kahima meriau menta kasngi ka arpu sautrik urampang arajar arpuway kala yo usim ubapura. Hadin uba kenteu biang shangois im ula job haki election bala penlong haka office jong usim kahima meriau haka shnong nong kaseng. Hadin baya kasensyar ka khadar haki nyaw tuliki snem lashu pej bala lashu penyait tang deki acting im. Yakni ka election la penyait deki officer jong ka Khasi Hills Autonomous District Council harengkat ka jingidon lang jong ki kertong ki badai na ka kur shangois im. Kidon hadu saungut ki kertong ki bala mi syakmat ban yakun nya kani ki election ki bakentop ya uba en boklin shangois im uba kenteu biang shangois im uba kwelshon shangois im bat uba aibor lang shangois im. Hagani ki election bala penlong da kabusyan nyaw de ki khle breu lawan ban yeshim benta tang de ki sordar snong jong ki shispa lai puwei tili ki snong ki bahap hapo ki hima miriau. Ki sordar snong ki balawan poi ban tap vote hagani ka sngi ki long hado shispa prangut ban hagani ki election uba kenteu biang shangois im ule job da ka bayo bon kle breu kata hado sanpusangut ki sordar ki bala kershan yu ban shimti yakani ka khats im jong ki hima miriau. Pentau jeng sengu yu blai bakal bat kebari ni ta ya kakur bat ya dikon hajar jong hima di baru kau bat ngan pet ngan kami ngan sensar ya kai kebakar ti lustor jeng hima meriau ka dan nado kipor bangun suat bat hado kermenta bat sibur kai bangun le bat nampak lawan kerana bat ngan bangun yang si ai kai kebakar ti lustor jeng hima meriau ka dan nado kipor bangun suat bat nganam penkelabat ni le ban pencenai kai kebak ilong suat mat suat gabu ya kai hima jeng sya kadai jeng sya ba slam ko simpor bangun semela dan susim ni dan isim acting chef dai menta kan tipat ngai ku dai ya district konser bagala ban punya dai ban kondok ya election sim jong hima maria jong ni ya bagala ya dai ya kan ti ngai ku dai ro ini ki para kandidat di bala ya kon ni dan samut dengan ngai ku dai ro akacing ele kadon kacing job kacing ram te para da ki ram ro ngai ba kinam dan kata kecil sengaja udah mesin dari saya kau ke por pat kai baru yubro dari kecil penyakit besar kecil beli dengan kecil beli. Di kumbalong mentah apa hima meriau nadu senam arja katsau bala syak terminate sim rengba tingim don sim show kelak jia kajeng sensar daki acting sim syak sensaro daki arut ki administrator te ngahdu mentah ngalalong acting bonyo te hakini kisnam ki balet no kamsem ladon kajing simkhia ngamano naga bertaban pelong election sim te hadisam dadaya borong badadon kanu gadau ka bae borong bomla su pelong election sim kadai betang na kajing bom patwa ngamano jadi nak liang jongan nadu ba ka ki CDC klapung yang nadu katan trik 9 November senam arjar ka kendai te halor ka jing tumuhi na kamtaban penlong election sim te nadu ketuhi kepor ngila de ya rai da korba jo kahima bang ide ban yo no ya ka election ban jidu sim bupura te om tanggata na kalyang jongi kahima na mar bangin asukhian na kepor bangi i teng kadon ru hangni hangtai ka jing bom sim khian ki bor balor na kalyang jonga ko acting chief rangkat bat ka dorbar hima hi brokwe ngila poi hadu senjam wat ban file data kis syakutro naga banta ban yo ban pelong election jits te ngi sungu yo blei nong bu nong thau hamba ka por kala dei ula yo i ka jing angnut jong ikun ki hajar te ka pelong menta ya ka ba ngila yo kumni ko mangilong menta ndrei wala ka taru dei nomar ba kani ka daw ka pandemic ni kisnem ladep ndrei ladep ban yo nadu kini kisnem ki ladep nam ta ban pelong ya ka election dengan susu ban pentau hangni kelomba haji sya kadon kajing ngalabanong ki ding tungkiang ki babun ngihap yang banyai lengba kad hadu banginyo yang ni kesngi ke bamenta nganget POE wat piru aba piwan hangni POE bakar kom pen kre ko jongi kam dalong hakur kom ke bebet ke bebiang namar ba
hadu menin ke sengiru habala ada fix ya ketrik election nadu kini kita yo beladap nrei hadu menin ke sengiru karang don ke kes hapo high court barang hearing hakbede berkeni ke kam election nrei na ka nongrem ka ba ka himaru la simkhian ru ko besdang rangkat ka justu jumut bat ka this council we am in charge of ilaka returning officer nilai simkhia langlang ban penong ka du ne ka por ka manta ka ba lada kawan hang ni ngatai ka jing ru ka nom la su ban stay election ngapan pauru ka jing sungu ka ba kerpang ya ka Meghalaya High Court ka bawat lada ki la don ka tu ka ne ki petitioner ki bla persang ban stay na ka menta ka ne election rei ngilayo an pelong baik ne election kum ba ka long menta dengan su ba ka ne ka de ka kapor ka banga su ban ongru kum ka kubor na ka menta ki bor ki bahalor nadu ki sodar snong ki balong kum ki electors jong ki iem hadu ki nong pet nong kmi apo ka isi juga dis council tenga panpau ka jing sukhia habang syong hani kumu acting chief jong ka ima namar ba kasuk banshu wo daw banshu criticize yeno kumya i iem bathma jongi mentaro lada persang ban yid daw tangla syai ka singiru layo henre amdei boang bangin shu persang da ka baw yid daw kumne kum tai tang ban shu klem yikis iem namar ba lada la wen yikis iem gi bapuna ka simpor daklo ya rusan snem ban laban yo biang iem bapura dengan semua bahkan ni ketika wei kubor ka banga semua ban penpau haka executive committee da ka jing sungu bar artaru da ka jing kerpan banang ni sekhmat enam dei su kumba long mentahi habang penlong ya ka election banjid usim ngida nyukli ngida new majority andai ndala poi pat haba complain ya kisim ki bapura umsim la base ya kata menta banjid ya kisim la de banjid betang dagi sodar ki balong ki elector ki bahab banda verify ban hab banda finalize how rukom ke berde andai ndala hadin bla job ya election sim pat teng na ka political interest jongno ki riu madan ki riu madia nang ne nang tairo iwan ban lucia ban penwit ki complain ki mi lai project nak tak daw teng ka discouncil ro ka shu wen ka shu suspend ki sim lem da don ka nongrim ka babyang te kawan ra ka su khia ngi ki kun ki hajar jo ka ima te nak tak daw nga sungo ban penpauru ka jing kit bokit weng na ka banta i paim bathmai jongi ya ka ba khndiat singing sayo ban ya penbet bangan yo ban IT no ai ki kam ki badon kam baro jo ka himang ai khuble ye ki saulung do jo ka hima meriau boro sikata ka por ka bangang ampat syong hani kum acting chief ngaju sungo ba kadon ka jing kentho ba kileng do jo ka hima meriau ki don hapdeng ka jing tulot anrei menta si snem tam habang syong bat ki ngasuthu ba kong san tam ya ka jing long ka ba sida ka ba lui ka jongki ka jikit kli ka jongki bat kham tam ya ka jing long ka wei ka jongki te katne ka ya ki kam jong ka hima ha ka por ka bangi penbiang ki list elector hapdeng jo ka pandemic piken mau tu ki por kaba dang strict ini kat kum ki protocols kaba nginom la bani lum pai ba ang ne ban lum ko dorbar himang nginom la ringa da ka jing kut jingmut langi pha ki lungdo ba kin lej ban lum ki list elector keleng hal gejong ki area na pan pa ju sungo ye ki lungdo ya ka ba kila sim khia si sha hadu katna te kuma ki lewi nando manne ki don katu katne ki sodar jongi ya ka ba kim sha include kum ki electors kadaw ko lomba ha ka por ka ba ki de submit ye ki documents jongki ki claim sim kia haba ki claim sim kia nak leng jongi ka office nginom la ban pen delay ya election tang na ka daw ban up yeno namar la kat tasnem ngila sha shitom na ka banta ban yo sim bapura te ka tahi ka de ka banta ka ba kongsan ka ba ngasungu yo blei numbu nong thau na pen pauru ka ji sungu ka ba kerpang ya ka kur sengoi ka bala stay hakmat jong ka hima hakmat ki kun ki hajar hakmat jong ki elector hadu saumur ki candidate ya kabang yun baka panpau si siya baka kur sangay kamdeng ka kur kabaduna brio ngidon ki saungut ki kandidat arngut ki lade ki ex acting sim manta arngut ngiyo ki fresh candidate ya kabay ba kintiu bors im ya kabay la job manta kum musim bapura te kata kali ka jeng pensengaw na kalyang jong ni kum kahima